Ka Southwest Khas Hills District Volleyball Association haka khadway teri ku kalalangkot arjar arpusau kalayo ban ai kejingkit bo kirweng rangkat kejingkir ku kerdo ai kirang bat kitai le kai volleyball jongka district kata haswa bikin lek bani shimenta haka Meghalaya Games kabanlong hanong ba turah uba Elevenson Wanyang President ka Southwest Khas Hills District Volleyball Association ulaong ba kani kadai kesin banengkong banyo ban shimenta ban mi khmat napo ka district sha ka Meghalaya Games watla hakipor balada kiladon ki samla napo ka district ki badon ka sap ki bapau hakikam yela kai volleyball nakaliang uba edelbot yau pniao bat uba sherbak marbanyang kom ki riurang ba jong kathan ki buju ai mansiem hakikam yela kai kila kitbok kirwang ya baro ki ban saye shimenta bakin la ban yelek kai bha bat ban lai nak jingpang jing sistem kila kerku kredoro ba oblai undor rangkat bat ki hado bakot jong ka jing yelek kai bat ai jingkermen bagi samla kinman ra yau so jong ka jingjam idon ini program ibalengkot jongi kum sibenta ya ka jing kitbok kirwang na kabenta jong pi kum ki player ya ka bapin salik simbenta hang te bo tura nam ta kam Meghalaya Game nakaliang jongi kum ka Southwest Khas Hills District ngi pau ka jing ngokmen ya keba kane kadang long kasin keban kon ta jongi ya keba niyo ban shimenta ha kane akum kini gejak jingi lakai ya keba baru sekata impat judon kinu ki tournament ya keba ki samla jong kadong kathan ka jongi tang kadong kathan ka jongi reki wepat ki prasamla ki bodon ya kane ka juk ka sap kompong ka jingi lakai volleyball apo ana ka stit ka jongi kimpat yo ban shimenta hang no kane kadang kasin keban kong nam ta jong ka volleyball discipline ya kebangin yo ban iya ke sap ipong ha ke jing kai ke belong putura ka Meghalaya Game te lemba jong kan ko ta na kaleng jong aku mu presiden jong ka Southwest Khas Hills District Volleyball Association nga priang sopan ta jong pilang baro kam ta Meghalaya press media ko long ngi ha ke ko te ray na chukan jing mat pang ke kan soi kenang ba ngi badan lang ning ya sngo thu ba ya ke benta na kaleng jong ka Asian ngiliok banjit ki player jong ka district ki bolong kendai ngut nagi senrang bat kendai ngut nagi kentai ya ke bangin yo banit ya simatang tepo Meghalaya Game bat nakliang ga jongi ngila persyang ban lek la ibori barit jongi kum ka Asian ya ke bangin ai ya ka coaching na ka bentai kini ki player kenang bakila ban nangyo ya ka sap ka buit harkom ga jingi lakai wat laki la don rupa ya ka sap kapong rei ban yo shushu ki jing tebet ki ba nang lak ban perketir nam ta jongki ha ka bede ka disiplin te ki pa ba jang ngong nam ta ki tukot jong ka Asian ibar kowe ya ka bakli shimkhia nadu ki executive member hadu ki nongkit kam ki bahkamat ya ka bakila ban penlong ya kan ka Asian ka jongi bangin ya syakmat ha ka bede ibar kan ka kam volleyball te lomba jong ka forum ta ngas ka haban khot i ba serbok mor banyang ban ai shkin kan tin lomba jong ka forum kum ka jing tu kan pam bar ka jing pok yang ganti ka jongi hakabede bat kane ka disiplin ngi sngo bangi ong ba ngim sngo ngim sudu jingkermen watla ngimpat yo i daki nuki lat kilenti ya kaba nakaliang jong ka sorkal jala ka jongi kan shimkia hakabede bat kane disiplin andra mi lenti bat ngi kermen scam ba nang ni syakmat kin bon ki tournament hakabede bat kane disiplin kenang ba kan long ka jingmentoy na ka bentaki samlad ki baron ya ka sap kapong om dai tang ka district jongi kam tam ki samla jong ka state ibar kawai pat ngi kerman scam ba sin ka sngi ki samla jong ka state ka jongi ki samla jong ka dong than ka jongi kin long ki klor ki bapau ha la ka jong ka state ka jongi ba kam tam ru shabar jong ka state te lomba jong ka forum ta nga sai sin pat nga penpau ka jing khublai kit bok kit wiang na kam ta jong pi baro ki players kan thai bat chenrang aba pimi na la ka jong ka shnong ka thau na la jong ki sem kabanang kong kan mau ilaga jong ka akor ka buram aba pilet hangno pen iya kata ka akor ka buram ka jong pi syaki wepat ki jaka ba pilong ki nuksa ka babha na ka taki wepat ha jo ka por akun tukun pham nang ta jong pi ki players aba pile kai pindon ya kata ka mensim jong ka jing tresdom ka jong pi ha jing ilakai kenang ba pinla ban wara nongkong elade ban player betebet pada kajuk kapor ban wara ya ka tim ka ban long kanong job habang simenta ha kanong kono tournament di season 4 ngapan pa kajuk plan ta jong pi baro kam tam ba delbat iba serbok bila don bental lembat ngi ha ka kapor ta ban ai ka jing kersan nam ta jongi ka Asian kublai kerpang nam ta iba ba
Litersan nung do ibolong iduk wen idukot jongka asun kejongi ibadeng Rutherford haga kapor ilong Jens ke 3 jongki isu haga kapor ilong idukot jongka Southwest Castle District Volleyball Asian berkam tame i madam balut ya ibol don kan lembat ngi haga kapor banlong kajing aimen sim nang tajong ilang baro kam tame nang tajong piki players kam tam mi piki players jong ka district jongi ki bansa lait ban mi khmat ye kani ka district jongi sa kami kalaya games ka banlong hapo jong kanung ba tura nga sodap daga jing kemen ka bakraw ba ngan yo ye kani kalat ban yo ban wan ai kublai kit bok kirwang ya pi haswa ba pin mi na kani ka district ka jongi ban lait sa hati po tura bat ngarawan airu ye ka jing kit bok kirwang yapi kum ki samlai lekai kirang bat kitai lekai jong ka distrik ka jongi ha ka ba unda ka jing sim kia jong kinong yalam ki jongi jong kinong yalam yung ka asosian ki coach bat kinong kersan manari-nari kilayo ya kani kalat ban mikmat ya kani ka distrik ka jongi ngasngo mangadap na ka jing so sarong ka bakraw ba hakipor ki baladap ilui i bakal adon kawai na ki tim volleyball hapo jong ka distrik ka jongi kabalala banle je simenta wat sabar jelaru hak ba menta ngilanang yai teng ban budin yakini ki maumer ha ka bangin wara ya kanam ka burom ya ka distrik bat kamtam ya kani ka mau kurwat ka jongi tengah so kani ka por ngan ai ka jing kublai kit bokirwang bato ya le kai bah da ka mensim jong ka jing tristom ngil atip habaro ki disiplin jong kijing elekai kalong ka adu kata-kata nam taki rang elekai kitai elekai ki jongi bakin yo ban kiu seprang nang jing syatan telai ha ka jing duk jing kerdu bat bomdon ya ki sos ki babiang ban support ki samela samla elekai ki jongi kani kadi ki jing ka ba crowd kata-kata ha ka ba bunsen ye ki sap jongi la syutap no ka ahor naon mlak ban poi se airu ke kerman da ka jing simkia jong samla levansan bat ka kanhun jong ka asyon jong ka distrik ngit kam ba ka kenti ka bamta ngin yo uso watiang hadin ma pilawan pai nang kino po kanong ba tura dengan tinang ne kapor ngasngau ba ka jing don menta jong i kum kirurong ba ha ka ne kapor kalong ka jing ai mensim ye pi ki kun samla jong ka distrik ba pimlong marwei ngirung ya don lang walai ki bor barit ibor bariaru ngia don lang rengkar bat pi mat bat mensim ha ka bangi da kwa hir ngira thang dik ba ki khon samla jongi ba ka distrik jongi kanang pau na kapor sya kapor ha ki liang bar khoj te kit bo kiriang pi to blai ke jing suk to blai trakan rat undon lam don kar bat pi ha kani ka samoy le kai bro si samoy hadu ba pina poi biang halak ying kisam ki jong pi ngira kermen ba pinwan ra artat yau so jong kajing job banlong kajing keman ya ki nong yalam jong pi ya ki pajba jong ka distrik ka jongi kenang ba ki por ki bansawan da kajing wanra jong pi kanam ka burom nginget bagi pajba ru kin sapai kamat sia kane ka kamya le kai volleyball ha ka bakin ai ya kajing kersan ka jong ki hala kir kom ba per te kublai